Shukor nakaslem jong unongsan hima. Presiden Rangba ke Hill State People's Democratic Party uba ke plasting well pangnyang habaya keren bat kilat pathai kubor mentak sengi ke arp kondai trik jemang uloong bahapo ke jengelam jong uba Hoping Stone Lingdo pamkuai haduar ublai ubala keren kumba ke jela Meghalaya kala jam ki babon teliki snam bat ka badannya ar teliki jat benreu ke baya per ka ketien ke tele bat ka jinglong jingman bala ka dei ke jela ka barit ru Henry kala dei ka por bandawa ya ka khasi jantia state ka badai tang maka ka jubab ka ba biang tam ya baro ki jing la ka long ha ka thongkam thongjam la ka long ha ka rukom jong ka jingbon pai hapdeng u khasi jantia bat ugaro bat ban itho ya ka ketien khasi bat ru ban penrung hapo ka kernit ka ba phra jong ka riti senchar kari India haba dawa ya ka jela lajong bat kiwei bat anla ban weng ya kini dei tang la dayo ya ka jela lajong kata ka khasi jantia state ka bala ban long ka jubab bat ka lawai ni ka benta kari bat ka jat benreu jong u khasi penar Mahalor ke jing mau jong pi ba ka party po ke jing lamai Hoping iong ila yaj kan ne posnem ye ka state ladai ka por yang ni kum ka jela ka barit ru abangiran artili ki jai benreu bi fair ada jing long lane haka tin lane haka dustur iong ka masuk tam Mania thau ki an hapok assembly nakabenta ke interest jong ka nugu ke jai benreu iti om bai dengi phigi nongpur jong ka party la sa si yang scam bandawai asin ja state ka bade tam maka ka solution ya baro la tungkang tungjang imdan kam ban ye plan ye ka percentage jong ka ta ka population jingdon bun pa ugaro kasi nginda ka bai suk batki ka bai hun batki nangta ki babun ke bangidai bat kani ke benta bat itu no ya ka tin kasi jongi laringi dawai kasin ja state ka tin du ya pa ka tin kasi bat ki wai ki jing jo ka jai munde ke jongi agbede ka kendo ka siap ipen ke mau yangi ba kasin ja state ke tang maka ka solution na ka benta ka lawai ba jong ka ri ba ka jai munde jongi kum ka jai kasi pna ka long ka ba imai Hoping ni na kata ka daw nakata ka dawngi bat ka general bat ka Garo State Movement Committee ya ka Garulan hadu mentang ila form ya ka tu coordination committee agaba kilabu yang aku mu chairman bat ya u ba way ni kirang ba nang kay na Pogo Hills iba Nikman Marak kumu ko chairman ban ya Budin ya kini kecing dawa kecungi kumbang ila don naru ko jong ba Hoping ba di ba Clifford tiya kaniru mena kani bingi kreni ko all party meeting nakala ka JNC ki wan mi hangni nakabanta ka tahi bang bagin don kecing ya kendu hakani ka tiyo sujaran khat ta kasi nakaliang jong ka sarkar ki penlong ta kasi nakaliang ka JNC ke kala long ka kithan rei ki kwa ba ni kendu yang ngiru bani kren su thu jong mot hagbede ba kani ka phang jong kecing dawa na ka jong state